Sim jirwai sang mas bukut nomor lais pa lai bukunta. Lais pa lai bukunta. Kakatang ukpa badukon badumen sem bakoj. Amen. Ka jingi jung trai jungi Jesus Christ bad ka jingi jong ublay lambat ka jing selok jong men sem bakoj kindan rengkat bad pi baro. Rengka bat piru. Kohan men kopara ha kane kasngi u Jisu u khot wer yang abadapi bangin pusan yala ka jing ik ka jungi yaw blay bad yakihan men ke para ka jungi kanai ka dei ka jing hikai ka jung Jisu kanai ka dei ka jing khot ka jung u yangi iwei paiwei bangin le man kasngi ha ka jing em ka jungi han rai ngi tep babangi bon sin ngi mnyu kor ya kanai ka jing hikai ka jung u ngi tep bangi dei ban i ju ban ngi dei ban pan pau ya ka jing ik ka jung yaw blay lang ba ka jing ik ka jungi yakihan men ke para Henry ngipen khen knang ya kane ko hukum ka baw la ai ngi den matakadaw ha kane ka step habangi wan bantrua ya kane ka mas ka bukhoj token da gajing sngoret ngipen map na try ublay jungi ai bo try ublay un map ya ki pop ki bangila le kerpang e ka bangila pen khen ya kane ko hukum ka bakraw ka baw la ai ka baw la hikai ngi jajar shipor kmet yala ka jong Kaman sem yala ka jong ka jing em ka jing pi. Pet kame ya kito ki klimat ya kito ki por ki ba ngi la pan khen khnang ya kane ka hukum ka baw la ai ngi. Pdiang yala di bangi long kinong pop kham tame bang la le khnang ban ombut la ne ban pan khen ya kene hukum ki baw la ai ngi. Den matakadaw da ka jing snoret bat ka jing kuslai yala ki jong ki pop kham tame ya ga jing tam sneng ya ki hukum ge jung u ngien phai u bar ngien pan map lang ba ga jing do wai ga jungi ba ro lang nga phla au blay badan bor baro badia phi ko han men ko para bang la le pop shibun e da ga jing prokhat da ki ktin da ki kam da ga jing le klet da ga jing le pala junga da ga jing le pala junga da ga jing le pala bakraw e junga Namar kata kapat ya kamaria bukhoj kabaya sa kate soti ya ke angel bat kirukoj pada phi ko hanmen ko para banduai na kabanta junga how try ublay jungi ublay badan bor baro unis na yangi bandalama bi ki pop jungi unyalam yangi sha kacheng em bom jukot amen Taiken rat go blay is Pen him
sachisin ngai ti la de ha kejat ke dipna ke jong kris lengba kene ke Eucharist bekoj ke bangi terwa ha kene ke step ai botrai un snap ye ke jing duai ke jingi ai botrai un sim telitelan yangi bangi la ban eju ban pen pau ye kata ke jingi u lengba ke jingi ya ke hanman ke para ke jungi kumjuro ngi wan rak madu trai ya baro ki bapang besutam setelah ke perthai kam tame kitu ki breu ki badan padang ke jing jenjar ha ki ne ki por kam tame balaja da ki jingjia jong kame mariang ai botrai un riun sumar un krosyan un ai boreki Koblei me balapan kre na kabanta ki bai je me ya ki babaha ki ba ngimla ban yoi to pendap ha ki donut jungi ya ka jingtrang ban je me knang ba da ka ba je me ha ki baro bat halor ki baro ngin yo ya ki jingkular jong me ki ba palat liam ya baro ki jingangnut daw trai jingi Jesus Christ ukon jong me ube imbat basan sha rengkat bat me ha ga jingi long ko we jong men simba khoj ublei junam la junam amen Kejimpulan nak kitab u Ezekiel no tulupa. Hakito kisngi kakti jong utrai kaladon hanga bat ula rong no yanga daw mensim jong utrai. Ulabu yanga hapedeng jong kawe katem kabaladap dakish ing bat ulayalam yanga saudong hapedeng jongki bat hakmi kiladon si kadeba hakata katem barakmi kilalong kibater kong hadu kata-kata te ula ong hanga kokunu breu kila mo kinikis ing ban imbyang ngala jubab kutrai koblei me metip ula ong byang hanga toyatu lupa ha kinikis ing bato ong haki kos ing terkong to skor ia kaktian utrai kumne ula ong utrai ublei hakinekis ing hakmi ngan penlong ya kamensim bakan rung hapi bat pin saim ngan sabu ya kitiet hapi bat ngan sa penlong ya kado bakan wan hapi bat ngan sa sop ya pi dakis ni do ngan bu ya kamensim hapi te pin saim bat pin satip bangalong utrai kumta ngalayatu kumba lahukum yanga bat kumta ngadang yatu lupa ladon kajingriu bat kajingki bat kumjuru kajing sawa bat kising kelayap tenglang hala kising kasing te kadba ngadang pej ladon kitiet haki bat kado kalawan halor jungki bat kasni do kala sop yaki hendrei om shem don mensim haki te ula ong hanga toya tulupa ha ka mensim toya tulupa ko khun ubreu bat to ong ha ka mensim kumne u ong utrai ublei to wan na ki saul ko mensim bat to persat hakine ki balasha peniap kenang ba kindup im kumtang le tulupa kumba ulah hukum yanga bat kamensim kalarung haki bat kila iem bat kila yang haki kejar jongki kilong upait ubakrau hadu kata-kata te ulaong hanga kokun ubreu kine kis ing kidei baro upait Israel hakmi kia ong kis ing jongi kila terkong bat ka jingkermen jongi kaladu ngilasya kedia jendu kumta un yatu lupa batula ong haki kumne uong utrai ublei hakmi ngan kli ya ka jingtep jongpi bat ngan sase yepi na ka jingtep jongpi kopai jonga bat ngan salam yepi syakari Israel bat pin satip bangalong utrai nda ngala kli ya ka jingtep jongpi bat se yepi na ka jingtep jongpi kopai jonga
ngan sabu yau mensim jonga hapi bat pin saim bat ngan sabu yapi hakari jong pihi hangta pin satip banga utrai ngalakeren bat ngalale yaka uong utrai kaktien jong utrai Nomor news pak kendai pupra. News pak kendai pupra. I know you try you play na baurong baba jing ijong ukane si junam baro shirta do I know you try wabata kito kiba usispa blalai na jing Jar iba ulalum lang in yung momenta I know you try to play na baurang baba jing ijong mugane si junam baro shirta oh I know you try to baba Jangan kalenti kajing sisa jong me Haleluya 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 Utrai dan rengkat bat pi Lengkapan piru Kajing pula na gospel bakot kat kum o Matius. Kaburam hame kutrai Hakata kapor haba ki Farisi kila yosngau bau Jisu la pendunia ya ki Sadusi kila wan shiken hun badu wayna ki ustadan ula keli yu kajing keli bantenju yu konong hikai kanu kahukum kabakrau tam ha kaan Ula jubab yau pidei ban I yau trayu blei jong pi da kadanut jong pi baro da kamansim jong pi baro pada kejingmut jong pi baro kane kalong kahukum kabakrau tam bad kabanengkong kabaar kayasriem ya kane
Pidei banit yalau para marjan kumba yaladehi. Halor kine ki atali ki hukum ki shong nong rem ka an barok kaway bad ki nong yetu lupa. Ka gospel o try. Ka jingiro yame ku Christ. Ko hanmen ko para ha u Jesus Christ. Ha ka gospel ka bamanta ka sngi u Jesus sachisin u khod u wer yanga badepi bangin pusan syapang ka jing im la jong. Ngitib ba u blay u badap da ka jing it u la pha ya lau kun ba marway jing u syak parthei ka ba ngitib ba ka bangi pule man ka por na ka gospel jong Yohanes kala nong ka balai khathan reu u blay u it ya ka parthei hadu kata ula pha ya lau kun ba marway syak parthei u blay ula thau yang abade phiru namar ba kwa ban pen pau ya kata ka jing it ka jing u yang i we pai we badula pha ya kun jing u syak parthei namar ba unakwa susu ban pen sisya ya kata ka jing it ka jing u yang i we pai we bad ya ka parthei baro ka we bad u jisu unakwa susu ban pen scam ya kata ka jing it jong u blay pa na ka banta jungi bat ula kloi ban pha ya la ka jong ka jing em da ka ba yap halor ga ding phna kanai ka dei ka jing it ka ba khrau ka ba ublei udon na ka banta junga ba jung pi den mata ka daw ba jisu na do basdang ka kam ya lap ka jung u hadu bakut ka khlip mat jong ka jing ya lap jung u ya ka gospel ka jung trai u hikai ba ukran sapang kanai ka jing it ladang ipet ya ki kam ki baule na do basdang do bakut ko hanmen ko para katim bat ka phang padeng ke jung u dei tang kata hi ka jing it yo blei bat ka jing it ya ki hanmen ki para lane ya ki para breu ngitip shai ba manta ka sngi ki farisi ki lawan khmat u jisu ki bu ya ka ne ka jing kali ka ka hukum ka ba khrau tam ki yo kitip shai ba u jisu un sa jubab ya ka ba maki kimla bas nutho kila tip sha ya kata kila snutho ya kata namar ba maki kim snutho ya kata ka jing it ka jong blai na ka banta jongki ha kanyam jongki ki farisi mo kanyam ju ka bang yong ki don kumba hanrus pa tam ki hukum ki jongki ki precept ka bang yong but plus supposedly ki hukum ki jong blai ki don kata ki hukum ha ka niam ka jungki ki haban em ki haban bot ya kita ki hukum ki ba ki la yo den mata kadau yo le si kim don shu kata ka jing su thu ka ka bakrau na kine bad ka ju ko por ki wan om ba ki kwa ban yo jing shai la ne ban yo jing tip ka ka hukum ka bakrau han rai ki wan so jisu ban tunju yo hadu ka no ken ula ban jubab lene ula ban panshaya ki syapang kata ka jeng krau ka hukum han rai ngitep bau jisu ulum lang ya baro kita ki hukum ka bakila dan ha kan yam ka jungki tang ka we ka hukum ban it yo blai ban it ya ki han man ki para ladangi kwa ban pan pau ya ka jeng it ka jeng yo blai ngim dei ban lendet ya ka jeng it ya ki han man ki para kane ka ba ngiyo i na kashiti jong Yohanes kashiti banengkong jong Yohanes habangi pule ya kalanong kaba saw kalain kaba arpau kaba ong ladang ong banga i joblay Henry nga isi ya upara junga ngalong ubalam ler komno ke ngalaban i joblay ubangam yo i lada ngamlaban i yaw henmen upara ubanga yo i man kasngi kanai kadai kajing hikai kanai kadai kajing ong jong Yohanes bokoj ko hanmen ko para kanai kajing hikai jong jisu hanga badapi kadai ka basisya ka mamanga mapi ngedai ban practice ka banga mapi ngedai ban em man kasgi ngi habangi pe yala ka jong kajing em ngilong tang kita kising kiba u isakil nong yudul pa u yalap agagos agajing pulai ke banang kong ke bangi asngau utrayu payu ki lekren ki layalap ya kito gising kibala terkong
bom don jing im shu nga ma phi ngilong sisa kum kita gesing ki bala terkhong habangiap jayu kamet jungi kado jungi bat kasing kila long la ka jong ngilong sisa thik kum kito gesing ki bala terkhong namar ba ngim snutho ya kata ka jing e ka jong blai yangi ban ngim don kata ka jing e ha ka jing em ka jungi han rai utrai ong ngalai phi ka man sim ngalai phi ka jing long do ka jing long snam ngalai phi ka jing em dei na mata ka daw kumbau ong u try how isakel khila ya labeki ki kini yos ngau ya kani bat haba u isakel u ya lab yakini kising ki yo ya ka jing em ki em kat no lei mangama phi ko han men ko para utrai ula thau yangi hakadur ka jung utrai ula aingi kamet ka jung utrai ula aingi kamen sem ka jing long ka jung ngi dei ban pediang ngi dei bas ngutho ban ngi dei ban im ya kane ka hukum ka bakrau ka ba utrai ula aingi den mata ka daw hakane ka sngi ujisu khot werengai phi badale le ngim dei ban landet ya ka jing ya ki han men ki para ka jungi ngim dei ban landat ngim dei ban klet ngim dei ban weng no naka jing em ka junga ka jung phi ya ki paramarjan ka jungi namar ba lada ngaisi yo paramarjan lada ngalandat no ya ki para bru ka jungi komno ka nyala banong bangai e jo blai klempep kasuk yang abade phi banong banga e jo blai namar ba ngaduai uman kasngiman kapor namar ba ngalet syaki jinga seng ngapendep ya ki spoteli ki hukum ki bau bleu ai ngai ijo blei de mata ka dau ba ngale ya ki hukum baka balang ka ong lane ka ptha yanga hot ngila ban ong hakata korkom hanrei baro ka jing le lane ka jing pendep jungi ka jing em jungi ya kito ki hukum ki bau bleu la ai lane ki hukum baka balang ka ai kim don jing mantoi lada ngila det no lada ngiklet no ban i ya ki hanmen ki para ki jungi sachisin ko hanmen ko para kumbau jisu ong pen pau ya ke jing e ke jung phi yaw blai langba ka jing e ya ki hanmen ki para kane ka dei ka ba uyanis bo khoj ruang ha ka chithi ban kong jung u ha ka lanong ka ba saw ka khot ka bar pho den mata ka daw ha ka ne ka sngi to ken ko hanmen ko para ngin kubur sisa bangilong kita ki beru ki batelot ki balalandet ki balaklet ya ka jing e yaw blai bad ya ki hanman ki para ki jungi hanrei ha kana kasngi token nginang pan scam token nginang pan roy ya kata ka jing e ka bau blai la ayangi da ka ba ngi e da ka ba ngi krishan da ka ba ngi arab ya ki hanman ki para ki jungi khnang ba ngila banong nga e yo blai lang ba ka jing e ka junga ya ki hanman ki para jar support duai badai ti la de how jisu ai bo jisu balang kathlong jong ka jing e katan rai jong ka jing e unang don rangkat bangi kumbang yitip utrai long kan mau klemanga phimla ban lei e klem utrai ngimla ban e namar ulong ka jing e namar ulong katan rai jong ka jing e ngidon kam yu man kasngi kumbau pha yaw man sim ha ki to kising ki bla terkong kising ki balayap klempep upha ya woman sim jungu halor jungi iwe pe iwe hapo jungi iwe pe iwe bangin im ka jing im jong ka jing e en yoro yo Jesus Christ chinom la chinom amen trong nhân nhân pla ya la ka jong ka jing e na nge Hau blei kwa jun bor baro non tau ka beneng bat kendau pada hau Jesus Christ kun marwe jungu utrai jungi ya bula pu namun se koi ya bula kana ka malaya Jesus ya bula sala benya po Pontius Pilatus sana kana yu ya bula tabu ya shakibaya ha sngi ka balai la mi pat ni biya ulakiu sabneng usong kaman blei pa dan bor baro nang ta wan pat man besar ki be bayap ngangai daw man sem bokoj ha ka balan ka thalek bokoj ha ka ching salok ka rekoj ha ka ching map ekipop
ha ka jing mi pat ka do bat ha ka jing em bom chukut amen Lai spa nhiều po. Kedua ko para baka jeng kenya jenga bat jeng pi kan long ba pedang hunak madu blei pa badan bor baro Kau try pideng jing kenya nek di jong pi. Takapata ka jing ro rom ka teng jong. ka jeng mentroi ni bat balang ko jeng baro ko wei ko try to pedang ya ke jeng terwa jengi da ki ba lapen long ya ke jeng ai ke liang bakrau buram bangi ki ba terwa ya ka ba mela ai ngin long ki ba shong hok ban pedang ya mehi dau kris utrai jengi amen utrai dan rengkat bat pi Kabat piru. to kan tu yala ki danot Ikin tiwi ki shao try. to nganai ngu trai blai jengi Kai song hok pat ka day. da shisha ka long ba shong hok bat ka badai ka dai ti jengi bat ka jing penem yangi haman la kapor bat ka chaka banai ngu yame ko kan rat ko pa ba khoj ko blai badan bor bat bom jikut leng ba utrai jengi uchi sukres Namar da ka jing khayu lapan thamai ya ka jing long breu barem bad da ka jing shashitom jungu ulapan dam no ya ki pop jungi da ka jing mi pa jungu na ki bayap ulapli ya kalanti sha ka jing em bom chukut bad da ka bau kiu shame kokpa ulapli wang ya ki kردop ka beneng bad namar kata rengkat bad ka kunhon jong ki angel bad ki rukhoj ngirwai ka jing rwai ya ro ya me bad ngi pen bana klem sange Bakud you try. Bakud you make it by. May Baba try it out. Nagaburang jome. Ayo sana shajram. Ayo sana glemkud. Ayo sana
Dasha malong bokoj kotrai katame jong kajing koj baro. Namar kata ngi kerpat yame topan koj pan kentang yakine kajing terwa jungi. Dag bapa yaman sim jong me kum kam jer halor jongki. Bakin kelalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jungi uji sukris. Hakapor baladi no yu badala kaman snobha ula pediang ya kajing syashutom ula shimyokpu bad kebaingu yame ula kedia yu badul ay hala kesenran ong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya keba nit na kebenta jongpi Hakaju korkom enda lalayabam ula shim yakukuri bad kebaingu biang yame ulai hala kisenran uang to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong gajutang batmai bad bom cukut ya kebaen penmi na kebenta jongpi bad na kebenta kibabun na kebenta gajeng mabe kipop tole yakane ban kan mau yanga kajumaya jong kajingai Katasin bangi bamdu Namar kata ngi kibapan menta ya kajing yap bar kajing me pa chung u ngi terwa hame kotra yukpo jong kajing em bat ya kukuri jong kajing pen em ngi dai ngu adam namar melanyau yangi kibabet ban yang hakmat jong me bat ban sakri yame da kebas ngoret ngi kerpat yame bangi kibayo banta hakamat bat kasna mokres ngilong kiba lapanitali kawe daw men sem bakoj Tokan mau kotra ya kabalang chongme kabala priang hasatla kapertei bato penjana ya ka ha gajeng e rangkat bada Francis ukpa bako jungi ubal bad marwen u bishop jungi kakan hun ki bishop bad baro ki lengdo tokan mau lemru ya ki henman ki para shenrang bad kantei ki balayatya da kapakermen ya gajeng mi pat bad ya baro ki balakladno ha gajeng isne jongme Top diang yaki sha gajung shai ka khmat jong me to isne yang ibara ngi kerpa de me barengkat bat kamaria the soti bakhoj kakmi jong blai ujesa bakhoj ukoram jongka ki apostol bakhoj bat baro kerkhoj ki belapan sngo bahaya me pateng lapateng ngi long ki babet banyo bantalam ha gajung embom jukut bat bangin ro bat pendon burom yame daw kun jong me uje sukris Da'u lembadu badha'u kalong hame blay kupa badan bor ha gajing yalong kawe jong man simba khuj barok kaboram bagajing yaro junam la junam Amen Kumblah hukum yangi daw nong panim bat kumbal hikai ngi dakakitin blay ngi nod ban ong kok pa jungi ubah happening kalong kabukhoy kersteng jume Kanwan kahima jume kalong kamon jume ha katingdeu kumbah neng mahala kasngi batama bingi kerengkan jungi kumbang rugima bikabales new yangi adwad yalam yangi sha kajing penshoy hanre depan lai yangi nakabas new
To penlaj ngi kerpat ko try na ka jing snew baro ha ka jing sbon jong me to ai jing suk jing san ha kis ngi jungi knang ba da ka jing rap ka jing is ne jome ngin laj barabor na ka pop ban ngin yo jing da na ka jing janjar baro kat ba ngi dang ap kmelenti ya ka jing kerman ba khoj bat ka jing ot pat jong nong penem jungi u Jesus Christ Namar ka jungi ka long na ka jungi ka bor ka buram chunam la chunam Ko try Jesus Christ me belong haki apostol jume ka jingsuk ngai api ka jingsuk junga ngai api wat pe ya ki pop jungi hanrei ya ka jinge jong ka balang jume mada ka jings bun jume ta ya kai ka jingsuk bat ka jing tali ka wei kat kum ka mon jume mame ubi mat basan char chunam la chunam amen ka jingsuk ko try ka dan barabor rank card bat pi Rengka bat piru Tong ini terwa ya kedak ke cingsuk iwe ha iwe pat cingsuk pi Ko kulang ro be bagi daki boka pete dosa sene yangi ko kulang ro be bagi daki boka pete dosa sene yangi ko kulang ro be bagi daki boka pete doa jingsuk yangi hakmi ukulong brod jong blay hakmi bakid na ikipop jong ka partay suk yakito bala shakhat shakane ke jingkhawai jong ukun lang brod ko kan rad am shong hok baman rum apok kayeng ka junga hanrei shong tak daktin kaman sim junga kan sakya hi Commandments nam Chris. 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 Commandments nam Chris.
Bangkap lagi jengis nei yangi Ulay bari basumar yangi Bapendap bapen biang ya kejengkan kam kejengi Bapait bekmi ya kayat kayeng kejengi Abang Iwana kemat jengmi Mehi dalade Melawan rung hakalanur kejengi Hakaman sem kejengi Hakajengi em kejengi Lengba kemet bat kasnam kejengi Abang idan rengkat ban me ku Jisu hakane kelmat ngis ngaba nang ai ti su ilade hame pamenang simti yangi pamenang pan klan yangi panang ai bor yangi panang pan ham kata kajing e kepamel ai yangi ai pamangi lengba kana kajing e kepamel ai inang la su ban ye jeme lengba kajing e ya ke hanmen ki para namar batang kajing ya ke hanmen ki para ilaban paskem bang ilaban ong bangi ye jeme Jisu nang ai bor yangi Jisu nang paskem yangi nang paklan yangi Jisu ngi jeme Jisu ngi jeme Jisu ngi tang yame Tong ini aduai Habala penlong yangi kinong yo bentalem hau Chris lengba kine ki sakramen ngikerpat rid ya kejengis nei ka jong me kotrai bada kaba ngias riem dur ya u hang nei hasla prapei en la ban penlong yangi kinong yo bentalem bad u habneng ubayem bad basanchar junam la junam amen Utrai dan rengkat bat pi Ublay badan bor baro unkurku ya pi Ukpa badukun badaman sem bakut Amen Tolay suk ij bat syukri utrai Daka jeng ij jong pi mar keliang Nisongo iya ublay Nomor saus pa kendai Jingerku to take her high, jing I hangi ben slay. Jingerku to take her high, when I said you know pagi. Kaburam hakpa berukun haman sim bakut walang apa menikam sebentar berbaraboy jenama amin. En ya rakyat Tuhan Yesus Kristus jenama